Paganigi Ukirish Bakhuid, Tong in Duwai Nagabinda, Richmond Barre, Badegas Ngika Jungi, Kumjur Nagabinda Angelica, Claudia Majau, Badegas Ngika Jungi. Laispa Laipundri. Tonginang panra kamatu try abaro ke jingang nur changi ke jing tumu changi kam karpang in duai na kabinda ka megak Bible convention na kabinda ka jimpen kre changi baro but nginang IT yaki bapang ki bashitam kam karpang don buon ki bapang ki batia pang haying haki hospital bau try un ta ki baro ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid. Amen. Kajinga e jongo try jongi u Jesus Christ. But kajingi jongo blay. Lemba kajinga selak jongo mensi Bakhuid. Kindon rengka but pi baro. Rengka but piru. Kokemen kopara tong in sangesh porban kuslai halaka donur kemen siem jongi halor ki pop baharo ki bangi lale. Bunsin ngidon kapo jongi ya kajingele. Banum kongu ya utrai. Barban kongu ya kie baro jongkane ka parte lesing ilong ki babe ya rompong jongkane ka parte bar ngila ngop shi ngop haka pop babun jai bar ngi pensosi ya utrai kasuru trai kalong yang in le sha Jerusalem ban shash tom lang badu tongin sangesh por ban shash tom lang badu jisu bandup kiana ki pop bandup kian lagi jing sniu bagi jim ban shai Jisubai eid map yangi side kud yangi ngilang kinong pop nga palam how play badan kor bara Bade happy ko himen ko para pangalale pop shibun da ki jimpar kha da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat chunga da ka jingle palat chunga da ka jingle palat bakrao chunga namar kata ngakar ya kamaria Bakhuid kabaya isa katei soti yakyangel bakiri khuid badi happy ko himen ko para benduwai na kabinda chunga How try ublay changi ublay badan bor baro nis sene yangi parendala mapi ki pop changi unialam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Try can raku play yangi Try can raku play yangi ngin nia Dubai ngin IT yagi jing tumu shime chungi halaka mensia o trai ta
padun pen kantang yangi ika to nu jung ika men siem jung ya ka met kapar jung duairu naga binta ka jingjop jangka mega Bible convention ko blei me uba pen pau ya ka bor ba krau jame kam dam e ha ka jing map but ha ka jing isine to te karhai ya ka jinga e jame halo jangi but to pelong ya ki to ki ba pen koloi ben poi sha ki jing kular jame bakin yo benda ha ki ba bha janga bene da utrai jang yu jesu kristo kon jame uba im bat san sha renkat bat me ha ka jingelong ka we jang men sim Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kajing puli na ke kitab usai karya nong etul pa. Utrai kipat uong kumni. Kipat benriu kindang yawan. Wat kibasyong habun kinong ba. Kibasyong ha kawai kinong ba. Kinlet sya kawai pat. Kin yaong ya nginya let si sendan ban kerpat ya kajing spun utrai. Pat banwat ya utrai kipat. Ngate ngan let pun kipat benriu. Pat benriu pat kicat benriu badon bor kin yawan pat wat ya utrai kipat ha Jerusalem bat ban kerpat ya kecing spun utrai kipat uong kumni ha kitu kisngi sipaungut kirang ba na kicat benriu jong baro kicat ketin kin yabat ya kecan kup jong ucu kin yaong yang inyalet lang bat pi Naba ngi layo sngau ba ublei udon rengkat bat pi kaktien jong utrai Isangu yaulei. Sam prapunyau nomor nyospa nyepua. Nyospa nyepua. Ethiopia bakatirus kumju barokin kelakun Sion kin sakot meyakan namar barolaka kageteng jokilata kilong rukun Jerusalem kin raya royutra Jaruba ijangaun kongoya kaktin jonga ukpa jongaun ijau
Bat ngin wan siong badu. Hallelujah. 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 Utrai undon rengkad bat pim. Rengka bat piru. Kajing pulena ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam ame kutrai. Kadba ki Sngi ki nangjan haba ya ujisu en sa shimno shabane. Ularai banle sha Jerusalem. Te ulapha ki nonglam tin hashua jongu. Ki balaleit badrum ha ka shnong jongi nong Samaria. Ban penkre nagabenda jongu. Henry kitagi traishnong. Kim tre ban pediang iau. Namar kapau shai ba umut ban leisha Jerusalem. Habagi senran jongu u Jacob badu ya anis. Kila yo I ya kane. Kila ong. Kukin rad. Mekwa. Bangin kot ya kading na beneng. Bantang du ya ki. Henry upat. Bila pai. Badu lamai ya ki. Bad kila late no. Shakawe pat kashno. Ka gospel jong utrai. Kajinyara ame kutris. Ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ. Ngiyos nguna ka kitab Zakaria nongya tulupa. Ka kren syai kadar syapanga jingang nur jong gipait bajait benriu jong partai. Baru ki briu ki angnur nagabenta banyak kendu uple. Baru ki briu ki don kane ka jingtrang kapo jongi jingtrang kapo jongi. Henry buon ki briu kin sautu kae kane ka jingtrang bad kane ka jingtrang kandap kumno. Kim tip kae kata ka bor kabala ban pen kadang ieki tenteng kabangim sautu kae kane ka jingtrang nagabenta kae kane ka jingtrang bon sin nitip ki briu ki bakala lendi. Bukan kibriu ki ngop ha ka pop na marba kim sautu kumno kin pen kadang ya kane ka jingtrang don kibriu ki ba pen kadang haba wan kane ka jingtrang da ka kiat da ki kam sniu da ki jimlin pa sniu pat ki perkat ka jingtrang kalong ban pen kadang ya ka dok su kita kibriu ki sautu kane ka jingtrang kalau ka jingtrang jong ka mensiam. Ka jingtrang jong ka mensiam kalau ka bakam kinjang, ka bakam haneng, bad omde kumba parkat ki beri. Dena kata ka daw usakriya nung ya tu lepa ula ong. Babun ki beri kila yusngo ya kane ka jingtrang hapo jongi. Bad kila sngo tu kane ka jingtrang kalong nakabenda uble bashisha. But kilas tang ban wad, but kilas tang ban ya pinslur ivaya pat. But buon ki buriu kila don kane ke jingtrang hapo jongki. Kilas tang ban ya pinbe ya ngin late wad. Yang in late wad sa nomba. Yang in late wad ya ki buriu badonu bele. But niyos ngo, habaki ni ki buriu kilas tang ban yo jingshai shushu halar kane ke jingtrang. Kilas tang ban leisha nomba. But ha nomba manobasa. Ha nomba kisa kibriu badon ke jingidu belai. Ha nomba kisa kibriu ke bayakundu ya ubalai. But kila leit chaki, kila lekum no. Kila leit but kila ya bat ya ke jain kup jong kibriu bada balashong belai hapo jongki. But ki ongkum no nginwan budi pi namar. Ngis autu, but ngiyo but ngiyo mad, ba ublay udon rengkat bat pi. Ublay udon rengkat bat pi. Ngi im, haka juk kaba menda, ba kibriu kim don ublay shu hapo jangki. Ladang idon ublay bat ngi,
ladang idon ujisu bat ni kibriu kin lekumno kin let kin wan wad ya uble nangi kin wan ban wad uble nangi namar kikwa ban yok mat ya uble but kin wan ban ta bat bat ya ke jain kup jongi kumba le ya kibriu na keleng na buon ki jai jonga perte sipungut ki remba ki lawan na ki jai baper baki yalong kawai haka kerteng oble haka kerteng jongo jisu bat haba kila bat iya ki jain kup jong ki bru badon oble kila yomat ya ka boru oble hapo jongi kumbangi puli na ka gospel buon ki bru kila tur shaw jisu bat kila ta ya ka jain kup jongu bat kila yomat ya ka boru oble na jisu kane kade ka jingang nu jongo jisu na ka benda jongiru ngin tur shawu but ngin ya penslur markelia but nia ya kendu ivei pat bakin ino ya ka jingang nur jonga partai ban kindiu ya ka taka jingang nur jongi naga benda utrai hangta kin shem kin lap kin ya mad ya ka bor utrai ujisu ula kre ula krum ban leisha Jerusalem Baki kamat jongu kalapai sa Jerusalem. Omdon kivei patka jingkwa havjisu ukwa ban leit sa Jerusalem. Minta ladangi peidha ka jingim jongi ngidon buon jai ki jingkwa hapo jongi. But buon ki jingkwa jongi kalong ban penkhun ya ka do jongi. Omde ban penkhun ya ka ban siem jongi. Dena marka taka daw buon sin ngimju yamad ujisu but kibriu kim yo ya ujisu hapo jongi but omdon mano bakwa ban ya bat ya ka jain kup jongi namarba ngimdon uble hapo jongi henry ladang ilong kibriu badon ka bor uble kibriu kin wan tur ban yo ben yo mad but ban penbana ya kata ka jingdon jong uble hapo jongi te kabamod ka ekabade ban jia hapo jongi ngide ban don jisu hapo jongi ngide ban don ka bor jisu hapo ka men siam jongi kampalat ya kata ka jingkwa jong ka do ngide ban don ka jingkwa jong ka men siam jongi hangda ngin shem ngin lap ba ngidang yo lut ya ka jubab na jisu ngidang yo lut ya ka bor na jisu but nginom snow terkong eye nginom snow dona eye but nginom snow kardu eye haka jingim ka jongi minta bon ki beriu ki kardu bon ki beriu ki kardu jingim bon ki beriu kim don jimut ya ka jingim jongi bon ki beriu ki wad ya ki baro jongane ka partai but ki long ki babe rompong jong ka partai but ki penjot ya ka jingim jongi ngitip wad ya ki kina kinte shinrang kat ba ki kinjo ya ka jinglong samla haka ba ino ka jinglong kinna sha ka jinglong samla kilas tang ban wad ayu kimju wad ya jisu kimju wad ya jisu penpan ki wad ya ka jing sngo ba jong ka parte ki wad ya ka jing sngo ba jong ka do ngitip pun ki kon jongi ki jot buon ki kon jongi ki jot ha ka ne ka juk ka ba menta namar bale omdon mano hayinga sem jongi bala banlong ka dakashin jong uble uparu umdon ka dak ka kemiru kamdon ka dak ki himmen ki para ki bala kams ke hamsandro omdon kane ka dak ban ai haki kimyo I ha imei ha upa don ka boru bale kimju yo I ba kimi ki pa jongi kilong ki brio badon badu bale kiyo I ayu bunsin kiyo I kimi ki pa jongi kilong ki pa kuslai ya ka kam jonga parte ba ka rompong jonga parte ba ki kondro kinyo mensiam kane kada ka lendi banyai kabamod omdon mano ba ai mensiam ya ki brio omdon kimi ki pa ki ba ai mensiam ya ki kon omdon kimmen ki para ki ba ai mensiam ya ki kon ya ki kimmen ki para jonki banwad ya utrai bad ki jain kup jongi kat kabit ya ka jing tingit jong ka pop ban ya ka jingkor ko jong balai ki jain kup jong ki ba id au jisu
Jain kup jong ki ba burom yau Jisu. Jain kup jong ki ba embadu Jisu. Kalang ke jain kup badon ke burom ublay. Na kata-kata ki beriu kila kwa ya bat ya ke jain kup jong ki ju ki beriu bala id ublay. Minta ngipet ke jingim jongi kala tingit sudah daki pop bat ki jingkwa jong ke parte bat ki inga sem barokawe kala jog. Ngim don ki kun ki ba mina paneng jongi ba shong balay namar ngim don ki mi ki pa ba shong balay. Ngidon pun ki mi ki pa ba shong uksui. Ban ngi haben kala na ka jinglok bandup long shisha kadakashin jongu balay haga jingim. Yangin leisha Jerusalem. Kinong Samaria kila kang yau Jisu ban leisha Jerusalem namar kim shim don ublay hapo jongi. Habang im don ublay hapo jongi gi kang lad ya kiway ban yomad ublay. Gi kang lad ya kiway ban urlong ya ka sain dur jong ublay haka jingim. Bunsin ngilong nong kang lad ban ya nong betil linti ya kiway. Tangin duway haka nagi Eucharist Bakhuid. Bangin duk iyo ya kata ka bor Jisu hapo jongi. Ba wat ya ka jain kup jongi kalong ka dakashin jonga jingkurku ya kiway ban yo i ya ublay ban yo mad ya ublay haka jingim jongi. Jisu ba id karku kardo yangi pen kud yangi bat pen slay yangi bangin long ki kun ki ba shong blay hapo jongi. Bangin long ki kun ba shong ublay haki inga sem jongi. Paki beriu kin yo i yangi badon ublay hapo jongi. Karku kardo yaki inga sem jongi. Karku kardo yaki kemi ki pa jongi. Karku kardo yaki himen ki para jongi. Karku kardo yaki kon ki ti ki jongi. Pabara mangi nilong ki beriu badon rengkat bado balay. Baya solang bado balay. Baya solang bado Jisu ban long ka jingi bi yaki way. Enyaro ya utrai Jisu Christ. Nama jinam amen. Tangin play ke jingait ke jongi. Ngangait hau blay upa badon bor baro. Unang tao ka bening bad ka kintaw. Bad hau Jisu Christ ukun ba marwe jongu. Utray jongi. Yaw bala puna umen siyam Bakhuid. Yaw bala kana ka Maria teisoti. Bala shale bain hapopon Dios Pilatus. La sanar panayahu. La yah la tepyahu. La hiasya kibaya. Agas ngi ka balay plami pat ni kibaya. Akiyo shabaning, usham shakamon ublay upa badon bor bara. Nang da unwan pat ban bishari kibayim bat kibayam. Ngagayit o men siyam Bakhuid, haga balang Catholic Bakhuid, haga jingya silok kirikoid, haga jingmap yigipop, haga jimmi pat kadok, haga jingim bam jikut. Amen. Laispa nyok punril. Laispa nyok punril. She met but she men save. O Jesus Christ to try. Ira amigo para jina yukawai. Ilang o Christ. They mantle yata ko jingten ju. Ban long
terwai ko himen ko para pakai jingknya janga berjumpi kalong ke bapriang hun hau ublei upa badon bor barro to try putting it in Kiana Tichopi, Nakunta, Kachiro, Rob, Stang to Kachimantoy, Badakabalam, Bakhuid, Baro away. to ai hangi ko blei bai sine ba kane ka jing terwa kinya jangi kalong ka ba me pediang snobha ba lemba jangka ai ba en plei hangi ya ka tolong jong baro ke jingkar ko da ukres utrai jangim Amen. utrai undon ranka bat pim Ranka but hero. to kentiu yala ki donod You can tell your key shout tongin try. ya aingu ya utrai ublei jangim I shall hop but Kate. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadai ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kendrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar ha ka jingit melataw yau bendriyo bat habala pendram yau katkum ka hok melasius pa yau da ka jingisne lemba utrai jangi u Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarapim bala kerku ki amane rengkat da ka jinkomen ni karpadia me to ai bagi sur jongi kin ya so bat ka jonki kadba ngi pen bana da ka jingero bas ngevere Bakhuid, Bakhuid, try lady by, and Kate Savadaga, Ram Jomi. Usana, Usana, Urai, Blessado, Usana, you and you know. And Yarrow, you are one, I got to take you try. And Kate Savadaga, Ram Jomi. Usana, Usana, don't mind Blessado, Usana, you and you know. ko himen ko para tongin trang na do ka donut bau train kin tiu buram yengi da ka jing kuit ka jongu ba ki brio kin yo i bangi don uble rengkat badni u Jesu u don rengkat badni ba ki brio kin van tur shani ben yo men siam ben yo bor lemba ka jing long uble ha po jongi ikar pat gajing wan hia jong men siam Bakhuid halo jongi halo ki inga sem jongi halo ka jing long jongi barok away da shisha melong o Bakhuid kotrai katemei jong ka jing Bakhuid barom namar katangi karpad yame to pen kuit pen kentang yakini ki jing terwa jongi da ka pa ya umen sem jame kum ga je halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jango trai jangi u Jesus Christ haka por bala dino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia ya u badula ai halage senran u ong tu shim bato bam na ka ne pi barro na mar ka ne kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benda jumpi
Hakaju ke rekomenda lalaya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula aya ka hala ke sentran u ong to shim bat dina ka ne pi barro namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jik ya ka ben pen mi naga benda jampi par naga benda ki babun naga benda ka jimap ya ki pop to Lait-ïa ne ban kan mau iangam ko snam bakardor jango Christ to pen koid yangi to pen koid ya ki men siam hadim pen koid pen kia ya ki ba pangi bashito ya da yangi na ubamen Kajimaya jonka jinget Katasin bangi bam dune uku Bangi di nakane kakuri Ipen naga jing yap jawi kutroy Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingiap bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngira aingu aidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ben shakri yame da ka bas ngeverit ngi karpad yame ba ngi ke bayo benda hakamet bad ka snam ukris nginlong kibala penyatali kawai da omen siem Bakhuid. Taken mau ko traya kabalang jamme kabala priyang kasatala kaparte but to penjanaya kaha ka jingid renkhat badu Francis upa Bakhuid jangi will but marvenu bishop jangi but baru ki lingdo but ki riniam. Taken mau lemro ya ki himen ki para shinrang but kinde kibala yoti ya da ka bakurmen ya ka jimmi pa but ya baru ke bala klat na haga jingis ne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baru ngi kar pad yame barenka bat ka mariya teisoti Bakhuid ka kami jong bale u jaso bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki Bakhuid ki bala pensnga baya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut Berbangin ya roh, bat pendon burom ya me, da ukur jamme u Jesu Christ. Dawu lempadu badhavu, kallang hame u blai upa badon bor. Haga jingelong kawe jungumen seem Bakhuid, barro kaburom bat ke jingero, junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai nagabenda ka jing roy ha ka jing men siem bangin dup long shisha ki bakit ya ujisu bara ujisu ha ka jing im jongi i duwai ru nagabenda ka jing seizo janga mega bible convention but baro ke jimpen kare i duwai ru nagabenda brother sajid but dr cheri ki ben sawan yala bar yarap yangi ben roy ha ka jing im men siem kopa jongim ba happening kalong Bakhuid teng jume Kanwan kay imajame, kalong kamon jame, hakinjaw kumba bening. Trying imita kajimbam jungi, kapakalakas ni, badamap yangi ringhan jungi, kumbangi rungi map ikabalis niyo yangi, badwadialam yangi shaga jimpen shoy, and ray tapalait yangi nagabasinyo. Tapalait yangi karapad ko try nagajing sinyo barro, hagajing spoon jame, toy jing suk jing sign hagis ngi jungi, Krambada ka jingerap ka jingis ne jamme ngi light baro bona ka pop but ngi nyo jingeda ne ka jing jinjar barro kat bangi dangap kemelendi ya ka jingkar men Bakhuid but ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ Namar ka chongme kalong kaima ka chongme ka por ka buram chinom la chinom Kotrai Jesu Christ me ubala ong ha ki apostol jamme
ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pi digi pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk bad ka jingat le kawe khat kum ga mon jamme mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabo renka bad pim Rekabat dap daga piro. jinge do Christ tong ini ai ngu markelia Go kun lang bro du play. Make it keep over day. Do also sene yangi. Go kun lang bro du play. Make it keep over day. Do so sene Hakami ukon lambro jango blai. Hakami ubaket na ka pop janga parte. Sukito ke bela kot shaga jing kawai jango ukon lambrot. Go contract gumrong wisong po mamadrong po kayeng tunga. Relation kang nakin kamusip tunga kasakyahi. Kamet snam jango Chris country shaga jing. Daga jingi
kuku. Kansai. Oble komen sim Bakhuid. Sngi yame. Nagabinda ka jingkod. Nagabinda ka jingit ka jame. Bangin ya long kawe bad me. Bangin nim rengkad bad me. Bangin ya mad. Ya ka jingit spoon jame. Haga jingim jangi. Bleshibun ko Jesu nagabinda ka jingay ya kamed bad Islam jame. Bangilas ngog kadang ha kamen siam jangi. Bangindup laban wan shame. Bangindup laban kit yame. Bangindup laban don rengkad bad me haga jingim jangi. Karbo ko try Jesu. Ben slay yang i Jesu. Ben gantang yang i Jesu. Ben goy ben kya yang i bapang i bashitam na padeng jangi. Lai lodi ke beriyo badon ha padeng ke jingte jingko. Lai lodi ke beriyo ba kongo ya ka bom ya bamen ya uksoi. Lai lodi ke beriyo ba jingai na me Jesu. Bangin dup wan pai biang shame. Andup ketai ke jain kop jame. Bangin dup ya i yame. Bangin dup ya mad yame. Karbo ko try. Ben slay ko try. Ay boring i bay pay bay menta. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 To nginia duwai. To ai bagani khas jingmaya bakinja bening kotrai kan pentimai yangi hagamin siam bad kamet kanambangin long kinongyo pateng lang hakaburam lem badu kris nabangi shashitom lang badu habangi penbana yaga jingi ap jungu da ukres utrai jangim Amen. utrai undon rank card but pim blay badon bor baro en karkoyepi upa badukun badu men sim Bakhuid. Amen. Ya leisuk ban penbana ya kubar babha jang utrai da ka jingim ka jompi. Nisango yauglay. Kabayade bad kamega Bible Convention kito ki bawan na jingai lara pe pindip lupa ngilaban penkre jaka iapi dada don mano bakwa ban shimenda baro Sngi jangka mega Bible Convention sa pindip lam yangi haka number jonga retreat center ne haka WhatsApp ne haka website jonga Holy Redeemer pila ban contact yangi ban ong kat nangud pi mud ban wan sa hangne South Spark Hadway. South Spark Hadway. Mas galaway ya lesuk lesan Prabu Barsha kimay Kubapios go saya labki kamas galaway Ben na pertay Jing pa utray Jing spoon jambu Bahu inya baro Ram Hakpa, Rukun, Hamsim Bakhuid, Malok Manika, Junta Baraboy, Jinam La Jinam, Amen. And you're right, you try Jesus Christ, Jinam, Amen.